Khublei paralok baroh, pdiang sngewbha ïa kane ka channel ka jong nga, kumjuh pdiang sngewbha like ïa kane ka video bad subscribe ïa kane ka channel. Kum ka dak ka jingai mynsiem lang iwei ïa iwei. Ale mynta ngin ïa peit mano kita kiban ïoh rah ïa ka Golden Boot ha kane ka samoi jinglehkai World Cup 2026. Ba nyngkong, Lionel Messi. U Lionel Messi u la ïoh hynriew kol ha kane ka samoi jinglehkai World Cup jong u. Ba ar, u Kylian Mbappe. Kylian Mbappe u la ïoh saw kol ha kane ka jinglehkai World Cup. Ba lai u dei u Haaland. U Haaland u la ïoh saw kol ha kane ka jinglehkai World Cup ka jong u. Ba saw u dei u Vinicius Junior. Bad u Vinicius Junior u la ïoh saw kol ha kane ka jinglehkai World Cup ka jong u. Ba san u Ousmane Dembele u la ïoh saw kol ha kane ka jinglehkai World Cup ka jong u. Kine ki long ki san ngut kiba jan bha ban ïoh ïa ka Golden Boot ha kane ka samoi jinglehkai World Cup 2026. Bad ngin sa ïa peit ruh na pdeng jong kine saw ngut mano ban ïoh rah ïa ka Golden Boot. Khublei shibun.